Ngayang akan ikapor, nakaliang jong kabalang Presbyterian nong Thmai Shillong, ban pediang sngubhaya piki parabangay biid baro apo jong kabalang, ki parabangay biid baro, ki badan akan ikari ki biid kajongi, hoy kumjuru na kiwipat ki kinhun balang paper, ki balak banya simbentar rengkat lembat ngi, kum kabalang lingba jong kanika channel. Ngai kuble ye pi ha ka kerteng ka batiang ka kerteng ka badon bortam ka jong utrai bad unong penim ba id e jongi uji sukris. Ka ktien ka jong ublei kaong kanno ka baitenat bad ka babha ba ki para kia shonglang ha ka baya so ka wei ban shakri ye utrai. Tongin ai ti ka ni ka por ka ni ka jing shakri ka jongi baro bo blay men sima ko jong un yalam yangi tungin yadwai. Ni dab da ka jing sngongo ka jongi me au blay ba me play ka lat ka ba kum ka ni yangi kum ka balang bat kumju ya ki bangay baro ki ba shimben talang ringkat lembat ngi lingba jong ka ni ka jing shakri ha ka ni ka nopai jong ka si ka ba kraw ka ba kentang. Ngi pen kentang no ikan ni ka jing shakri ka ba rit ka ba lengkot ka jongi. Haka kerteng ka jong me ublay ukpa, ublay ukhon, bad ublay umen sima koin. Tapru ikan ni ka por ta ka snam jong me. Ay bakal pengat ka ba na lom kalbariru. Kan be haka ni ka por, hapadeng jongi bat haka way pakway ka rimpe ying. Madhabaro ki kon ki jame ke shimbentalang ban shakriya me. Sngew jing dwai namaru jisu ban nakabenta ka buram jong u. Ngingo ngidem ngipan ngikirpan. Yagini ki ke baro. Minta bat shedok ki babam jukutru. Amen. Tingin pitengi ka ni ka jing shakri ka jing yoblay ka ni ka por. Daka bangin niya snok tilang daka bangin niya ruay ka jing ruay ka batang shitkot. Ka jing ruay ka ba shispa. Laipu kendai. Apek kimat jong aban yoi. Kaburom kaktiin jong mepar. Kamento yang aban syem kani. Banya kabayo rupa baksir. Pada dian jong ni kecing ruai. Ngan sekerpadi wei ni samlarang ba jong kabalang kejongi. Imas tiplang karbitai. Insa sngob haban syem ya kebenta. Ban penpuli yang ini kaktiin kejong ublay. Padin sebo kejing duai. Paningan ong lupa senan hadien jong kejing puli na kaktian kejing ublay kejing duai. Ngan sekerpan yai pibari tongper. Bat ki parlok kinsa syimi kebentaban samya kekubor kaktian kejing ublay. Lingba kesurjing ruai. To hani por so bangin phai su ble hajing dwai ngin sa skor ka to ka ni kintien ngin lam sem na Ezekiel klan long ka ba nyau
ka khot ka baning kong ter bat kumju na Hosea kelenong ka ban riu ka khot ka baning kong ter tun sa skor ke ikan kitin blai ka dan ban kan mawangi bat ke ik badan ban kran hangi hani ka por naror kata kaktin try kalawan hanga kada ong bat mame ko kun umriu kumni ong try blai hakari ki Israel kabakot kalawan haki saudong jengkari minta kabakot kalawan apa ban ngan pa ika jengkitar jonga apa ban ngan bisyar ya pa katkum kilinti jongpa ban ngan walam halo jongpa yaki jing ijili jongpa baro teka khmat jonga kan umri ya pa lemne ngan isnei henry ngan walam yak kilinti jongpa halo jongpa bat ke jing ijili jongpa kinlong hapreng jongpa te phin satip banga long utrai kumni wong try ublay kajing sniu sudah hakmi kawan kabakot kalawan ka khe prasya ya phaken hakmi kawan ken ka sngi jongpha kalawan hapa pha ka basong hakari kapor kalawan ka sngi kalajan ka jong ka jing khiwen te om ka jong ka jing risa khamen halor ki lumba Ali yangin ya phai sa utrai namar ulatar de unpun khya yangi ula syo bat unsop spanyangi onda la arsi unpun empat yangi hakabalai sngi unpun mi pat yangi tingin hakmat jong u tingin ithu ru tungin nang be ban ithu utrai ka jingmi jong u ka schem kum ka step de un wan hangi kum ulap khadu uba ai ya ka khindo tingin ra skor ke tin bleh ni ka por tingin phai su bleh haging dwai tungin dwai kok pa jingi bhamneng sei sien try mian aingu ime try nam ta ka jingdon kat jume try bat ngi kom ki khon ki shakri ki patlat try ku ni bat ngi la mandan ni ka yeng ka bangtang ani ka por bang nyo ban shakri langi ka teng bok hoi bun bo jume try ho ngi aingu ime try nam ta ka jing ki jing snei ba me himal ayalam me la betin haki sngi ki por ki la let haki na tayo hi brostio bat kom ni bat sei sien bat kom ki khon ki jong me try ni yo ka ni ka benta man shakri langi ka teng bok hoi jume try ho try ngim dan ibn ai me try hin rei tang ka jing ro sura try namar ki jing snei ki jume try ho try ngi wan ka par u kom ni ka por ba hi men dan ka ngi kom ka kum mi try ni ki sngi ki por bang try nam ni khlam klawan sare ni ka ri ka ke jungi try ho ni don apreng jing khu slai ka jing ki wen mi sem ha roi apreng jing bom su thu so tha try ni ngi ayu pat me try bom mi ai don bom mi da me ker ngi hanu ni ka por ni mon ho kum ju ngi wan try bang pat bom mi nang yelam mi nang yai biten mi nang yai smart su ker ngi try yaki haki sngi ki por baro try bang nang la bang nang lat ni khang jingpang try bangin nang la ban pendap ki kam ki jam jongi haklenti singi ki por baro try ho to nang elam ngi try to what try ki tu khon ki jome try ki shakri ki jome try ki bla mat uni khunyang jingpang try jisu to nang kar khu ki try ki nang yo ya ka jing ko jing khia try bom hin pala lat chiliang mo human sat ki ka snang go jome try bom mi lung kar kalbari try ki nang yo ya ka jing ko ki nang la ban ye try ki ta ban pendep ya ka kamram jong ki mami mela bu iki hani ka sla jong te men ho ki nang la ban ye tumju banang ye shakri nang ye pumpram ye ka teng bu khu ki jong me try ha ki sngi ki por baro try ho no ye try nam ta ki tu ki doctor ki nurse ho ki bolong ki nang kilong nongilam khamat rai ho kilong ki friend le na bo khamat do e man tori ni ka thma rai man ai ke jing shakri man ai ke jing yarab ho bakum jo rai to nang kar khu ye ki rai bakin nang yo e ka bor met ka bo ka men pen sach bor ki do mun sim ko ho men pen sach bor ki da ka bor ka jo met rai bakila man ne dab ke ni ka jing shakri jong ki rai man ai ke jing shakri ka ba yang rai nam ta ni ki same ki do rai bra dun ma yun khan jimpang try nge scam ba mi e try ye ke yeng ka sem ku jong ki kum try ho ki ba yeng sem nang kar khu ye ki ro ken long ke jing ka shanam ta jong ki try ha ba ki tori ni ka thma ba mi ning kong ba ka yeng ka sem ku jong ki ken long ke jing kham tam ma mi hi unlong elam unong sumar unong su kher try unong kesan bori ki ha lenti ya ke jong ki hang ne hani ka preng jong ni ka thma ba ki lam pendap ye ka kam ko jong ki ha kar kom ko ba de try ho num ye try yaki hamtam uni yaki
syakri jong me trai ki nong ilam jong ani ka ri ka jong iru kum ju trai ngon bo ti khamat jong me yaki ba me nang khu me nang san bor ki kam ju men ai ki ka met ka ka khya kam tam ka jing start ble ki jong me trai ki lam penyat be kam tam ini ka ri ya ka ri ka jalai ba ko da ka jing start ble ki jong me trai hapreng ka ni ka jing hiben hapreng ka jing khuslai hapreng ka jing endrei nganget skem ba me minsim jame unyai betin unyai lam unyai san bor ki hanu binta bakhnang baki kam ki jam baro tai bakhnang baka ri baka jam ri baka jalai baro kan lat siliang nau ni khlang jimpang tu bot try ngi yaki rempe yang stan kum ju try ki bren mat ki jing ki jing stom ki baharu kam try ka bangi ngem tip try ke jing kendo ki ke jing khuslai ke jing siam ku jing ki ke jing susi ki ben mat en regi yon boti la regi dam kum ta ki yeng la regi dam ki yeng ki baki ki mat ki kum kita ki jing ki mat ki ta ki jing susi la ki mat ki ta ki jing khuslai to nang don rekat baki try baki yo mat ki ta ka bor ki jome try ba me himin pentengen ki me himin pen sat bor ki me himin lam me himin betin ba me himin men yal men kesan bor ya ki sngi ki por baro trai bekin nang la bani yo ya kata ka jing sai bor ya kata ka jing scam man ka jing ka scam trai bekin nang la bani syakri nang e pumbram ka teng bu jme trai ho e trai ki chinong ki thau ki jongi kum jo trai kum ho ki nong ilam to nang ka khui ki nong ilam ho ki nong ilam snong nang ka khu nang san bor ki trai ki nang yo ya ka ju ka bor ya ka jing ko ya ka jing khia ho ka jing start kum ble ke jome trai kom no ba kilam peniat ki kam ki we de ha ki sinong ki thau kum ju trai bakan long ka sinong ka badap ka jing suk ki jing men ka jing sinong ka badap ka jing singan ha bi ya sing sum kan dong ka jing singan ka jing lai lu da ka jing yalam bat ka jing isne ki jome trai ba me hi me ba ka sinong ka jing ha bangi sinong ka jing hi kan long ka badap da ka jing yalam sim ki jome trai hi to ye trai ngi ko por bangsa jangan ni kecing syakri kum jo mengiman bo ti yo ni syakri jom etrai uban sami ni ko bor hani ka por trai ngon bo ti ku hakmat ka khet ka jing sime to pen sum pen sle yu dum sim ko jo metrai ba kai ka ibon pen mi kan ngremiang situr jong u kan long syak bo wan name hi kan long ka khobor ka bayai ben yai kan ma ngi ka long khobor ka kusu thya ngi menginang na man ngai jan ngai IT la ka jing em manang syakri ya me na ko po chwa do di ru ya kai ya syakri jeme ro nang ka khu ya ki u ha ki liang baro ha ka met ka phat ka ko bo khya trai ha ki bat ya ka yeng ka sem hi jong u trai un kam tam kom ka yeng hi bar ko un kin la trai manang syakri ya me ha ka ski ki por ko me ibet trai ban bo ani sla jong di pre do di trai ngi kom ko balang ru kum ju trai ngi wan bu ti yaki nang yaka balang ka jme kan long ka balang ka em ka bay yalap ka bay sakhi ka teng ka jme trai na wai ka por ki por trai o tong kor khu yaki nong sharai ono du ki pastor ki dam san ki ram bob lang nang kor khu yaki kum ju trai men ai ki ka met ka pokot bo kya trai bikina man yai train man pendep yaka kamram yaka ban kan tiu ka lama ka man pendep yaka kamram ban yalap yaka ban syarai ialah ke jong ka balang man wan rabet wan manang ya kentiu ya ka lama ka gospel jong me cha jong bot cha jong trai tu wat di trai ya ka balang tu nang kru ya ki kam ki project ki per bot ki mission field trai kin long ka biai bet ya ti kin long siap bedap de jing kru blaze me trai ba ki min se mo ka do me trai kin yo mat ba kin yo priang me trai ha ka jing im ki kin nang na banang syakri kat me pin sa ai han sla jong pute trai tu wat di trai ngon ka por badang sa jong ni jing syakri ba ngi bo ti kini ki bro ak sang ti bron boj me tu sngo try ni jing pat na wa gini bro pan ka teng Kristen jingi na do mta shbam jikru amen Jingkali kalong yang imenta kong ke Kristen kalin ti jingem kabakunungia hado kalong lenti kabare ne percaya ublay jubab yan ay halade himarwe jingkali kalong yang imenta kung ki Kristen
Balenti jing em kabakum nungiya Hatu kalong lenti kabadai ne percaya ublay Jubab ngin ay haladi himarwe Tu yang menta one shall try Ya kamu blay Ngin yang menta ban ya tray ino baro Kijeng thala Buram you try Birthday hangi kan yo I Buram you try Birthday hangi kan sayo I Bun sin ula ingi ju pech ngai Nak ma to try Kijeng shakri play Kila nang ring la swai Oh kapor la day ban kan dead ban riang and stang na lo rampay Kum tangin long Kisaki akiwe Tu yang menta One shall try Ya kamu blay Gen yang menta Ban ya tray ino baro Kijeng thala Buram you try Birthday hangi kan yo I Buram you try Birthday hangi kan sayo I Kung kanyang klam jing shap ding Ban yang la dang marway Da jing ngay tu shanya ha ulay Tu yang menta One shall try Ya kamu blay Ngin yang menta Ban ya tray ino baro Kijeng thala Buram you try Birthday hangi kan yo I Buram you try Birthday hangi kan sayo I Birthday hangi kan sayo I Tangi penpau ya kajing sngongo. Kerpang na kabantay masatip lang karabitai. Kublay shipon ya kajing penpuli. Kajang pi na kaktien kajang blay kajing duway. Kublay nang kerku ya pi badi kajing kasem. Kajang pi. Bat kumjo ya pi. I pi bari shisha tong per bat ki parlok kublay shipon ya. Pilawan raha pedeng jengi. Ia kan ya kubor. Kajang blay lengba kasur jing duway. Kajing duai jongi kalong bau bleu nangker kui pigi kon samla. Pinang la ban ban yalapi ke gospel. Lengba kasur jingruai. Ki para bangai ba iye bat ki lok ki ba iye de ki jonga. Adin bangalayo ye kan kajing khot. Bangadai ban yang na kanika jaka ka bakentang. Man sam ye ka khobor jong kanika ktien ka jong blai. Ngala pendem ya ladi ha ka jing duai. Ban ngala bo ka jing duai ha kamat jong blai. Kai ka benta ablai ka ba memon ban keren yang ningkong. Baling ba jong apat ablai men keren yo pai lang. Jong ka balang ka ba iit ka jong mehang ni hanong tumai.
Upai lang ba iye jong me ubadon hagan ni ri lom kasi jain tia ba iye jongi. Ba dia baro ru ki ba shimbenta. Man ya syakri ren kalem ban ngi kum kabalang. Leng ba jong kan ka YouTube channel. Tengai ngo yo blay ki para pengai ba iye jonga. Blay ula pensyai ba lawan ban syoi ki jingmut jing perkat ki jonga. Kabay day bat ka jingas lok kalawan kaway ka subject. Bat kata ka subject kalong kasngi jong ka jing bishar ka jong ublay. Yaw kun ben riu baro ubadon hakane ka pertay. Siya ngan banbiang ka subject lani ka pang padeng jong ka jingas share ka jingas lok nagani ka ktin ka bakho jong ublay kalong. Kasngi bishar ka jang ublay. Yaw kon ben riu baro ubadon hakan ni ka pertay. Para bangi bi iye jonga ngan numbu nong rim. Nagani ka tien ka jang ublay ka bayday bat ka ni ka subject. Rekat bangadang ya syaprang banya share banya selok lang ka bayday bat ka ni ka subject. Ngan syusim kelum ki benta nagani ka tien ka bakhod ka jang ublay. Hakabakum ka ni ka por. To hakani ka por siya bangin niya pailang banyos ngayon ka tien ka jang ublay. Ngayon niya pendem. Banaiti ka ni ka por ba ublay man siya makhod jang u. Un keren hapadeng jang i hakani ka por. Keren ba jam no jisu keren? Ki tien jang me kilong umso. Keren ngin siya skor. Upay lang jong me mentau siya skor ko mamelaong. Day tang ka ja ka do banginim hakan ka pertay. Ngim hakan ka pertay ru nakaktin ka badon bor ka jong me. Namaru jisu ban nakabenta ka burom jong u. Ngingo, ngidem, ngipan, ngikirpan. Yakini ki baro. Minta bat sido ki babam jikadru. Amen. Para bangi ba iit kaktin ka jang ublay. Penpedling ba unong roy sam ka ba shispa kat kenday. Kat khot ka ba shispa arpo. Unong roy sam wong kumni. Kado jonga ka kinyo. Kado jonga ka kinyo namar ka ba shepting yame. Ban nga shepting. Yagi jing bishar jong me. Nang ta shushu kaktin ka jong play pinpej pan haka kitab Ecclesiastes kalanong ka ba kadway kadkot ka ba kenday kaong kumni. Lekmen samla haka jinglong samla bato ka dono jong me kan pen kemen hame haka sngi jong ka jinglong samla jong me. Henry kin mau me bau blay un bishar yame syapang kini kiai baro para bangay ba ihit ki jonga bat ki lok ki ba ihit ki jonga nang ta shushu kaktin ka jong blay kong lingba u apostol Paul syaki para bangay ba ihit hakorin ka shiti ka baar ka jong sigi korin kal nang basan ka khot ka basipo wong namar ka day ban penyeng yangi baro hakmat ka jing syong bishar ukris baway baro on yop diang haladi yaki jaki ei ru balale hakam met jong lagalong ka baba lani la kalong kabasneo. Parabang ibi jangau playun kerku. Yakan eka jing pulisya skor ke jangi. Yakan eka tien ke bakoi kentang. Bat ke badon bor ke jango. Lok ki ba ihit bat ki parabang ibi janga. Nang ta shushu kaktin ka jangu play ka ongling ba. Kani ka jo ka kitab Ecclesiastes. Kalanong ka balay ka dukot pindapuli. Nadu ka baning kong terhadu ka basaw. Kong kumni don kapor ya kiai baro. Kapor ban ka.
Bat kapor ban yap, kapor ban tung, bat kapor ban ratno ya kata kabalatung, kapor ban penyap, bat kapor ban penkia, kapor ban tei, bat kapor ban penpra, kapor ban yam, bat kapor ban reke. Kapor ban ngausi, bat kapor ban syan. Para bangai beih jonga bat kin lok ki beih je ki jonga. Namar katakan poi kapor bangin haban yeng. Aka jing bisar ka jong ublay. Kaktiin ka jong ublay ka ong syusyu ada pin pech ka kitab jing pen pau arpu ar ka khot ka bakadar. Ublay wang hakmi nga wan keloy. Bat ka nong ka jonga, ka don lem bat nga, ban ay nong haway paway baro. Kat kumalong ka jingle ka jong u. Para bangay baihibat ki lok ki baihid ki jonga. Kanih ka long kata ka jingkular ka jong ublay. Kanih ka long kata ka promise ka jong ublay. Kanih kalong kata kajingnya tu lupa kajeng ublay. Kakular para bangit bayi jonga. Bat ka promise kajeng ni ublay. Kalong hoy bat amen. Para bangit bayi ladangin pahai siapang jong kani kajingkular. Lani ki jingkular. Lani kita kajingnya tu lupa kajeng ublay. Akan ikaktin kabakoy. Kaktin kapa kentang, kaktin kapa donbor ke jengu, kibapon kini kijingnya tu lupa jengu. La pendep lanang yai pendep, asywaban wan kani kesengi kapa krau, kani kesengi kapa itrim, kajang utrai, kesengi jong kajing besar. Para bangit beih je ki jonga. Kumbau la ya thulu pa kat baudang don haka long do haka long priu haka nika percay ulai imring kalem lagi jong ki senran. Tang kendiat nga syuai I jing pen ken mau ka jing thulu pa ka jong u hala ki jong ki nong bot ki jong u. Ulai thu bon sen hala ki jong ki senran maruong ya ki komni. Bakadei yang konong bot janga bakadei yang bangade bani saya palor janga ding pna umpat sayap agak pohor neulaya tulupa bakadei yang bangan saya palor janga ding pna ban penim dei tang yapi ban penim yau kon ben rio paro ubengek badu priang yang abodon akan percaya Badula ya tu luparu para bangai beih jonga. Ya kan pilaban syam. Na kan kaktihin ka jong blay ka gospel Matthias kan riul nong la pin pulhe arhuai ter hang to ka jinga kren la ne kating kata ka jinga share ka intarahak ka jong utrai pa la ka jong kinong buon. Badula ya tu luparu. Bakas ngi ka balay. Ngan samipat Akas ngi kabalay ngan samipat na kajengyap. Para bangit beih jonga. Uniu belai pa jong ginong ya tulu pa ulay ya tulu paru. Un sakiu syapneng. Un sakre un sakrum ya kajaka na kabenta jong kita kibangay jauh baro. Bat ulay ya tulu pa badigani 4 pendep. Bat kata kalong baun sawan biang akajing wan kaba arsin. Bat hakane kajing wan kaba arsin kajing penpai jakane kaktin kajing ublay penpai ka city jagi hebru kandai arpu pra kahong on wan kumunong bisa. Omsyo kumunong kit unong ba ya kapap ya kasang kajing ukon ben riu en reon wan ban bisar ya ukon ben riu paro. Akmi nga wan keloy.
Ong uni ukpa jong ki nong ye tu lupa paro hakmi ngawan kloy bat ka nong jonga ka don lem bat nga banai nong away pa way paro kat kumbalong ka jingle jong u para bangai ba ije ka jonga ka jing ye tu lupa ka kren kerpang na ka benta jonga Kajing itu lupa, kakran kerpang nak kepenta jangi, ki balakam mangilong, kita ki nongbot ki jong ujisu. Badyakan kepenta, laong, dauni usakri bakodor, ujang utrahai, ubalamad, ubalaya syam, yauni ukpa jong ki nong itu lupa. Usim jong ki sim, ujisu, hakalenti sya Damaskus. Wong kumni yaki parabangai ba iki badon apo hakorin ka siti ka panengkong jeng upen pa kalanong ka bakat sao arpu ar ka dekod wong kumni nabakumta ki telik ki long ka dak om ha kita ki bangai ha ka jeng sisa kan ka jeng elap ka gospel kam dai su yang apa dia pi ong nu sakri jong try utelik om dai nak ka banta jong ki bangai Enrai na ka benta jong kita ki bampan ngai Enrai ka jingye tulupa kamlong ya kita ki bam ngai ong nu sakri jong utrai ka jingye tulupa kalong na ka benta jong ki bangai para bangai ba i jonga oi bat ki lok ki ba i je ki jonga Utrai Jisu, oi ula da biar tulupa, oi ngoi pi bon la pendap lanang yai pendap. Badu la ya tulupa ru, syaban wahan kani kesengi ka bakrau, kani kesengi ka ba itrim. Kendon kijingja, kendon kijingja, lani ki dakishin, lani ki signal, ki banai ka sign, baka jing wan jo kani kesengi ka la jane. Badyakan kidak kisin lakhot yaki bakilong kidak jong kapor. Para pangipi jutra Yesu ubalong ukpa jong kinong itu lupa paroong ia kini kikenti na lagi jong kinong po jong ukum ni. Abakilawan man kaliyaki kabakumno kabakut lani kata kajing wan kabarsihin kajang me. Lani kapawai no kata kapertai. Ujubahap aga gospel Matius ongkum ni. Pen sayos ngau shua syapang kitma. Banaya kitma. Ka kenja ben riu kan sayeng ban yalhe ya ka kenja ben riu. Ka himaru ya ka hima. Kan long kan nem sniu bat ka jing yap them hasibon ki jaka nang ta shushu ulaya tulupa oi da ka bawang asyaban wan kan ka sngi ka bakrau bat kan ka sngi ka baitrim wong kumni ha ka shiti baar ka jong Paul jo Timothy lailenong penapuling to ter ka khot baningkong ublai wong kumni kan long Asyaban wan kan kisngi ka bakrau ba itrim ki briu kin long ki ba itang yaladi ki ba itsbay ki ba kren sarong ki ba lekrau ki ba kren sniu ki bam kongu shu yala ki jong ki kme ki pa ki bam sngongu ki bam khoi Kiba klem iik yala ka jaj ka kenja. Kiba klem ma. Kiba kren siar. Kibam soit nyaw. Kiba runar. Kibam iik ya ka babha. Kinong dilok. Kiba hangamay. Kiba lemeng. Kiba iit ya ka jing snobha. Ban ya ka baki iit yaw blay. Nang tao pen kot da ka buhong. Ya kini kikintihin.
Kibadon ka durriw play. Enray kibaleno ikabor ka jongka. Aswa bangangan wan kisngi ke bekado kibriu kinlong kini kijinglong haki. Parabang ihit kijongha trai jisu ong susu swa paun wan lene soban shon wan kanika sngi ka bekrau bat ka baitrim. Oi kinlong tik kumalong hakasngi ka jong nong ya tu lupa Noah. Kenya paham kenya di. Kenya songkurim, kenya pensongkurim. Kapap ka ng manbon. Bat ka jing ijong kibabon. O kan man kriyat ya ka nagabenta. Pilaban siyam nagagospel. Ka jong Matias arpusaw lenong. Kadakar ka bakadar. Para bangay ba ihid bat kilok. Kiba ihid ehe kijonga. Bon na pedeng kini kejingelat yatulupa kijang utraha jisu lapendep bat lanang yai ban pendep bat kalongkum kata kebaji para bangit bihit jonga kalongkum kata kebaji kebatid ban pensawa ban maham ban penkendit yau kun ban riu baro la kalong yau banget le bom empat ngedru ban pen banaham bagan kejingwan kejang ujisu kalajan. Para bangit ba ihid bat kilok ki ba ihid ehe kijanga. O kalong kajing sisya. Ngem tip lano bakan ni kasngi bisar kan manno. Ngem tip lano bautrai jisun wanno. Uniuk pa jong kinong itulu pa utrai jisu daladihi uang igin ikikintihin. Omdan batep ya kasngi lanika por limniki angel ki beneng rei tang ukpa jonga rei ni ukpa jong ginong itu lupa akan dekat juga gospel Matias arbusau lai pun yo ong pat kumni kadakot balai yo ong kumni ti kumbala long akisngi ki jong Noah kum taru kan long kata kajingwan kajong ko bre para bangit be ihit hoy kalong kajing sisya ngem tip lano baha kanika sngi bishar kan wan lan kajing wan no jong jisu ndai tangka we nga ko abanong yepi tangka we ka bangit ban tip batti kenapa bat ngau thu ba bat kata kalong bangi hab ban yakendu par ye kajing yap omdon ubam tip kabayi day bagani kabenta baro ngitip bangihap ban yakan duho ikan kajingyap para bangay ba ihit ki jonga bat ki lok ki ba ihit jonga ong gani ka Bible gani ka tingin ka jong ublay shiti shiki Hebrew kandai lenong ka dekot ka ba arpunyo di kumbala bo yaw briw ban yap tang shisin Barhatiin jang ka kajing yap kan wan kajing bisar ong uni ublay utray jang ka med bad utray jang ka mensim log bait barki para pangit bait he ki jonga namar baro ngihap bani kendu ikan kajing yap omdon upala ban pen bam pisa ikan kajing yap Oh ngim akin yisngi ka bang yasngaw baka ting pamsap ka jur ka corruption ka jur nrenganong yapi parabang ay bayit jonga log bayit ki jonga ka bayit ay bat ka subject jong ka jingyapte ngenom laban penbam pisa ka jingyap nganong yapi kam juma biano yanoru Compare uwe bat kay ngilaban long. Ngilaban long gibriu gibarus pa. Ngilaban long gibriu gibatuk. Ngilaban long gibriu gibadon kakerdan. Ngilaban long gibriu gibamdon kerdan. Ngilaban long hoy gibadon hakanuk ka arta jong kajingim kajongi.
Ngilaban long tangki kelong, ngilaban long tangki kena, ngilaban long ki samla, ngilaban long ki rangba, ngilaban long ki temen. Ngiaban ni kendui kini kecing yap. Para bangai behit balok behit jonga kam snoutenat bani keren sepang kini ke subjek jong kecing yap. Kam tam ngim apedeng jong uni uknyang jingpang. Ukon ben riu barakoj upadon menta akan ke slaperte usepting song haying rum tikena mi sabar rum tikena kaya kayeng ka song kasa katre kakta anong ipibiang sa yisin compare badon kerdan bamdon kerdan hakanu kanu karta mentangi ima pedang jong kajing septing Kadau tan rai jong kajing septing kalong yo bangi ha bani kendo ya kan ka subject jong kajing yap ngemla ban lai nganong biang log ba i bat ki para bangi be i ngen ha bani kendo ya kan ka jing yap ngemla ban lai pimon ne pimon renganong ya pi ngang ha bani kendo ya kan ka jing yap bangin ha bani kendo ya kan ka jing yap Unong roi sam kanika tihin ka jang play pen pet ka sam ka ba prabhu kandai ka de khot ka ba saufu hinyo ka de khot ka ba saufu pra uni unong roi shem men sim akanika tihin ka jang play wong kum ni to kan mau kan no ka ba lingkot ka por jonga ya ka ba kan no ka jing leno ya ukhon ben riu Uno utau bril uban im bat uban nom ye kendo kanya kita kacing yap kan hikalang kacing kali kacang uni unong rice shaman sim namar kata unong rice shaman sim maka kacing roai kabangi jia roai ha kacing sakri kacing yo play pen pe kacing roai ka ba saus palai unong rice shaman sim wong kas ni jonga hang ni lingkot Maham yang aban kre. Para bangai bihit, yo piong ola yap labyang kam kotang kacang yap chong kan keto. Ne dihin chong kacang yap ke mangalapan kan mau mentan. Kadon kacang bisa. Para bangai bihit, kijong Kajing kali yang apa dia pi hakan ikan nopai jangan ikan sengi ka bakrau kan ikan sengi ka bakentang kacang ublay kalong kumni kanungut na pedang jongi oi kibalalong ready kibala penkre ya kata kacing wanjong try jisu lane kan kacing yap lane kan kacing bisar kapa api yang apa dia pi kacing kali kalong kanungut Kipala no benong ya try hallelujah amen one try ngala ready banyo sembat me pada kata kecing besar kapa men sebesar yang ngalalong balak loy kanungun na pedang jongi para bangai be jong apat kilok ke be namar bagan ikak tin jong kapa khoy kapa kentang dan bor jong ublay lane kan ikak jing tu lupa ka jong ublay ka ong yang isu kum Lak kaong yang ikibangay bat kita kibampan ngay hau Jisu. Penpel ka siti ka bahar sa kikorin lanong kabasan ka dekat ka basipaw kaong kumni. Baka day yang ibaro. Baka day yang ibaro ban paniyeng hakmat ka jeng siyong bisaru Chris. Baway. Baro unyo pediang haladi ya kita ki ru ya ki bau lale hakam met jong lakalong ka baba lani lakalong ka basni para bangi bihi ja ki jonga bat ki lok ki bihi jonga kat bangadang puson ya kane ka jengkren ka jong ublay ka bai dei bat kane ka benta ka bawang pa kadai yang ibaro ang biang sa isin kontopyo banget laneo pampan ngan
Bakadai kan ka jingmut jong kan ka kentien kasih kalong ka bayar. Sengautan hat kat pangadang puson kan ka kentien kadai. Log bai pat ki para bangi bi jong ka jingmut jong ka kalong ka bala ti kenapa? Ti kenapa? Omla ban like mon ne ngimon rupan yang akajing bisar ngenumla ban like para bangi biin bat ki lok ki ba i je ki jonga kalong ke ke bas ngautrim ban kelet no ya kan ka subject ban kelet no ya kan ka jing shisha ya ka ba uni play nong bo nong tao unong pelong uba tao ya ka met uba tao ya ka men sim ka jong uni kun ben riu baro uba dana kan ka pertai don ki ba hong ba kam la ban long Kamla ban long ban bishar ya way pa way upai ben riu hakan ka pertai impossible para bangi pe jong ha ban lok pe ngaju bab ya kan ka paki priu kiong impossible ngaju bab oi kamu sakri bare jong try na kan ka tin ka dan bor ka jong play ka pa pilaban shem na ka kitab jeremia life war nong ka khot ka bar punyo uni play wong kum ni ngalong manga uplay utray jong ka do baro Don kapamla ban nga. Au priu kalong kapamla. En rei hanga kiei baro. Ilang kibala. Nothing is impossible with God. Kam don kapamla ban nga. Nang ta syusyu kaktihin ka jong blay kong lingba way pat unong itulupa Daniel nyo sipo pen paidu naga kitab jing pen pau ar polin nong kadar kalay ong kumni la toru iki kambaro para bangebi jonga lok kiba iki jonga Pila bandona kanong kajaka. Oh, pile ayu pikamayu. La toru eki kambaro baki briu kilale la balas niu la boriko tekyaki on kan ka Bible kaktin ka jong blay. Lagi angel kijang. Para bangibi kat bangadang penkre kan ka subject nga perkatang ubriu ubasran unihi ubriu sran ubulong ujing tau kordor jong tu ublei bope ye jangi ngilong tang ikiu kendo unihi ubriu ubasran ado kata-kata ulaban snai kitib recorder unihi ubriu ubasran ulaban snai ki mobile But kiway ban record ya kata kacing keren but ban bu jingkan mau tik ya ke pala keren what hagabari nang ta para bangi bihit uni jing tau ba kodor jong utra jong ublai ulaban snai ki television ulaban sna ki computer ya ki internet but kiway pat Baling bah jongki ilaban yoi ege jingja ki baja kelang saudong haki ken shot jong kan ka perthai bat kum para jing thau bokor dor jong ublei ngiong ngiaro an ni wo upriu tulas tat palat Nrai para bangai bi chonga lok ngapen kan mau piang kabai dei bat kan kajing start ublei wong leng ba jong niu nong itu lupa Daniel ruang piang kadar lenong kan khot ka basau priu mare shani shatai bat kajing tepru kan roy para bangai bi kat bangadang penkre ya kan ka subject ka sngi jong kajing bisar nga perkhan marhuai ladau briu ulah banle kani ubriu ulah banle to perkhat kan no tam lei
Perkat lok baik, perkat lok baik bagi para bangai baik jangan perkat lelai yau tahu blay kain ubala tahu ya uni ubril. Kanu tam lelai kita beri kadar ke jangan utrai. Kanu tam lelai ki television ki komputer ke jangan utrai ke jangan blay. Patang suplet bat kelikan orang yang hilok baik. Para pengepi jonga, olayo ilot yang apa dia pi, kombangi ngilong. Kalong kei kabas ngutri menganong biang, adu kata-kata, ban kelet, ia kan kejeng sisya. Ngilong tangki beriu, ngisngau pangilaban buri yaki pop jongi, ilaban buri yaki pop jongi. Ya kabangi ngile para bangai be ihe jangan ban lok ba ihe ngila ban puri nagi para puri rengem la ban puri nau blai ngem la te ban puri nau blai lok ba ihe bat para bangai be ihe jangan ublai jong pi baru ublai jangan udon nagi jaga baro udon ye kata kata recorder ban record ye kata jingle jong pi Bade ka jingle ka jong udon ye kata ki television udon ye kata ki komputer ban pet ki kam ki tuk kabangi ngile kum kita ki pilgrim ki bodon tang sipor hang ni has lapertai kum ki nong le jingle ban poi syakata ka jaka gain kabangi ngi tumu ban le namar kata para bangi bihi ka longkai ke nganong biang kabas ngautri madu kata-kata ban kelat dia kan dekat jing sisya pen pai kan dekat tihin ka jang ublai nong roi saham ka saham ka ba shispa lai pu khandai ka khot ka ba nyo kum to ter hadu ka ba khatar u debet wong kum ni hadihin baulai le persya nau blai akalong priu ka man priu jang u wong igini ki kentihin shanongan pet nau men sim jang me Shanongan pet Nau mensim jong me Langa her sakita ki lomba Sado ki maus yang meneng Medon hangta Langa ngampat sado sepo nyamra Hangta medon Medap ye ka peneng Medap ye ka kendo Shanongan pet nganri Nau mensim jong me ablay Para bangai bayi Bat ki lok ki bayi Ki jonga Ong syusyu kan ikaktin kabakut kentang jong ublay. Ka kitab jengkain lai puahar lenong ka dekat kaba arpulai kong bat to tips kemkain baga pop jong me kan lap yame. Nang ta syusyu kan ika juga kitab Ecclesiastes kat ahar kat sao ka dekat. Namaru blay unwan lam iki kamparo ha kacing bisar. Namahar bau blay Onwan lam Yaki kambaro Ha kajeng bisar Bade ke ei baro Balaburi Lagalong ka baba Lani Lagalong ka basne Para bangi ba ihit Bat kilok kiba ihit ki janga Layo ilot yang apa dia pi kumbangi ngilong. Uyo ilot yang apa dia pi kumbangi ngilong. Ngenom laban bore na kamat jang oblay dalay lere. Uyo yang apa dia pi akan ikan opais ni. Uyo pidon mentahaka kali kamator. Uyo pidon nakatuka kamratia. Uyoi pidon nagilenti kisenken. Uyoi lot pidon hang no uyoi yapi ngem nom la ban bori no blai. Ningas ngau ihe para bangit ba ihe jonga. Lok ba ihe jonga ngai ngo bau blai udang ri udang penem yang apa dia pi atau kana ka kalamat ka pamenta. Ngenom dai ban kelat Bat kacing im jong pi, bat kacing im jonga, kadona kakti ka bakrau, kakti ka badan bor ka jong ublay.
Udang ai ka chance, udang ai ka lat yang ngapa dia pi, udang penim matang ka way, ka jeng pu ka jeng ang not ka jeng u play, upang ajus ngopang manong u play jong ka Bible. U play jong ka jeng ye. U play upam kwa keng baka way ka mensim kan jot no. U play upakwa babaro. Day tang iki Kristan, daya baro. Bakin kelah kebamut, kin pediang yu, kin yo ya kajing im, kebabam jagat. Para bangit beihit ki jong abat ki lok ki beihit ya ki jong. Belai don bangi hakan ni kapor ngem yo I da ka kamat ka bakan japriu dengan nong ya pi para bangai bi jong ha udon ha kitu ki yeng sem jong pi udon hang tu hajan jong pi udon ha ka tu ko jaka sumar ka jong pi udon bangi hakan ni kapor ura ya lagi jong ki kiti berartli upai ye ya pi badanga pai jaga jing bitar pai jaga jing thom upek dah kajing padu yo ilot yang apa dia pi. Yo perah bangai pi jonga. Yo lok ba jonga. Uneu play, utrai jangka ni ka kendau, utrai jangka peneng, utrai jangki ke paro. Yo yang apa dia pi banding kong Bangi dona pedeng joga jing kuslai. Ngidon hapedeng jong kajing kuslai. Ngidon hapedeng jong kajing Redmond Sim. Ngidon hapedeng jong kajing Norman Sim. Ngidon hapedeng jong kajing Siap Ting. Ting mentang ia makabakum katapo. Kiniru kita ki pop ki baban kia. Nama harbo ni ublay wong wat ki koslay. Wat septing. Kiba nget kiba shanya au ni ublay ngim juting paru ni ublay juai kamen sim. Akita ki nong bo jong u kiba kawet lan kiba septing. Upay mentang anong yepi uyo ingi dana penega jeng kuslay. Ngidana pedang kajing nok mensim. Ngidana pedang kajing artatin. Kajing siap tihing bat kiwei. Oh kijing kit kiba kia. Kiba mangangam tip. Pim tip yang ngangam tip ya pi. Tang uniu kupa jong kinong ya tulopa. Uniu nong penim ba iya jong pi jong Uba tau ya kamet bat kamensim. Ubala debyo ilot ya pi baro. Ubala debyo ilot yang ngabar. Pada wong ini kikinti, tuan hanga ko. Wan hanga pi kiba thai bat kiba kia jingkit wan ko hanga wan. Lesi pedapan tihing namar ka pop ka pipilale. Lesi pedapan umdan syuba mahapianga. Ngam tikna ladangan klat no menta tip ngan poinem syapneng dengan ong ipi akan ne kano pai jangan kesni uneu play ong kon ngadang penim ya pi ngai ya pi kon ngalai yap na ke benta jong pi kon tang ka we ka long pin wan changa wan se kon hanga ngai pi kya jengkit pi tension pi depression ngai kon wan se kon bai jonga wan hanga para bangit bihit, bat kilok bihit ki jonga. Lewang kon kam don kanu ka jengkit. Kam don kanu ka jengkit kapakia, kapangam laban ba te kon ya pi. Kam nan kon kanu ka jengkit kapangam laban ba ya pi. Kon kam don kanu ka jengpang kapangam laban bin kia ya pi kon. Kam don ka kon be jonga. Kam don kanu ka jing kabangam la banya rap ye bi ko kon ba ngala sim ye ka long do ko ma pi kon ko mangalapan kamau naka kitab Yesaya san pulai ngalang upreo jong ka jing sngosi
Padu batip biang-biang ya ka kuslai jong ki priu paro. Para bangit padlok pa ngi don ba komuni ublay. Kam don ka jing ka bumla ban yarap. Bat kam don kon ong uni Jisu. Kam don kano ka pop ka pangamla ban ma. Ki priu ki ong map shu ya pi. Renu blay ong map kon ya pi. Namar pangalawan kenang siya ka nagkapertay. Uwang ngamsim wan kain nakabenta jong kipriyo kibahok. Ngamsim wan siya ka nagkapertay nakabenta jong kipriyo kibasat kibaklan. Wan siya ka nagkapertay ang uniw pa jong kinong itulupa. Unang panim. Unang tao jong kapaneng bat kakendo. Uwang awan nagkabenta jong kinong pop. Wan nakabenta jong kibapang bat kibasitam. Para bangay ba iya jong syabangan syong no kanikapo. Tangka wehi kabaw ni unong penkia ba kraw. Ya ka met jong pi bari ka mensim ka jong pi bat ka jong ha. Ukwa yang ha bari pi bangin le tangka wehi. You by force ya pi bari yang ha. Why ka man kabalay lo yang ha bari pi. Jupen bor yang apa dia pi, Andreo kran dekat jengi jo kot dekat jengi yang apa dia pi. Batang kawai kabau request wong, kon ba ijong penrit se kon yalade. Submin no sekon ya gitu ki problem jong pi ya gitu ki jing jong pi ya gitu ki jing jenjar jong pi ngai snei palate kon ngai snei submit lu no se hanga beral lu no te hanga ko kon ya thulu te hanga ko kon ngal de promise ya pi bangan pensting ya pi kon bangan penjamru ya kite ko kon ba ie jonga. Para bangay ba ihijong lok ba ihijong akabakum kanika po aka jing jar jong kanika no pai sing tang jong utray IT jar utray upe ihije pi badun kta ye pi badyanga badunong kumola dep kan naga kita Bisaya sanpulai lapen luet mo kon yanga lapen sitom kon yanga lapan misnam kon yang badaka jing misnam jong ako kon lapan kia ya pi ya royo try tang bau kular ka kitab Bisaya do lapan debru ya ka aka kitab ke batamai syabangan buka jing dohai lengkot na kabenta jong pi nakabentakan ni kari kapa iya ka jongi nakabentakan ni ka jala kapa iya ka jongi uni uplay wong igini ki contents ngapa kapa pelejos ngau balapan ngau nakapor syakapor tangbang yimla ban pendai pat igini ka jingkren ka joni uplay wong kum ni ar chronicle nyau khatsao lada ki preu jonga ya ki balakot da ka gerteng jonga ken penrit no yalade bat ken duai bat ken wat no ya ka khmat ka jonga bat ken pai no na ka lenti bamman jongki kum ta tengan sngew ya kinapneng ban ngan ma piki pop jongki bat ngan pen kia hallelujah ya ka ri ya ka jala ka ba ka jangi para bangi bi umble jangi umdei tangbau promise umdei tangbau kular umdei kemelong mangi ki preu ngi kular mentang yang hoy sibin ngi labanong renganong ya pi para bangi bi one play jong pi play jonga ka kular jongu ka long hoy hallelujah. But, amen. Tungin ito ay. Iyaingu ya me ablay ba iyan. Namar gani ka pohor ka ba kodore. Wada pedeng kijing iya kibangi kanduk kum kikon jom ya kajing syakri.
trai mem sim lak hang lat pat ya kan ka tin ba khoi kan tang jong me kan rung segi rempe ying jong ki khon jong me bat shakaleng ki jaka ablay ba yeng ya ngo ya me long si shau blay ba dap de ka jing isne ka jing e blay bam kwa ba ka men sim ka wei kan chat mem kwa ban ong yi gitu kentin ya ka ba meladep keren ablay jing shisha aga gospel Matthias nyo om baro ba ong hanga atrai ki ban yo leg shaka hima jong me nei tang ki ta ken ki bale ka man khoi kan tang bat ki bale side ru ki bala pedin for like snam jong me aingu ablay shaba men wan bia me pen kan mau yang yi kan ka subject ka krau hapadeng jong niu nyang jingpang ubala penduk tia ubala penduk dem ubala pen siap ting lut ya ki baruspa ki bamruspa ki badon kardan ki bamdon kardan oi ha ki kerta ba pher ngilaya ting lut berkajing ting kajing galong yong yap tiap lay ne ka bakum kata ka por me pen kan mau pat de kumbala bu yo briban yap sisen kan mau mo jing thau kor dor jong aden ba pilay yap pensay kan do pada ka jing bisya bat ngin saya perlu hagyar li ki jaka ka beneng lani ka bam ka dujok sige ba bam chikot re shaba men le kumta aing o melang blay ba khat ie jangi mangin pen bet no e ka jing ade jing ipat me ko mameladap kran ar jakob khat sipo Jaro balaban badi ki hukum baro Reun junto tang highway Ula jalong na kita ki barem baro Hallelujah try Maap yang ada unong popakrautan Nga bakla kaktin kam jing mut jang apa maap Maap jisu Maap yunu pailang jang me im tau ya mulenyar Maap jisu Sait yang ilang bar kesnam jang pendap no ini upai lang jome compare we bat kay gilaban long na mamiladep kren mentan compare kay ka popile nga I nga layap na kabanda jompi jing si siya pidi ban yap mapi nga layap mga kokon rai pendap no upai lang jome baro menta day syo daga jing kuslay day syo daga jing ti pendap daga jing kemen ka jome kerku sa hisin nga duai ablay ka balang ka jome ki balang baro ki bodon na ka ni ka ri ka jome kan long ka balang ka ba IT ka ba sno ka ba shania apo ka jing penyai don bor jong me kerkhui kan ka ri khasi jain ti aba I jong ka ri ka bangi jong ka ri tip briu tip lay tip kur tip ka tip ya ka sang tip ya ka ma ka ri ka ba me I palat ko mamela kren ha ka bible ki kon Israel tang ma phi ken ngalai thu na ki kurbaro ha kan ka berthai mele shisha kum ta maha byangi kan ka jing long jung kalak khong pong lot maap no yangi thau thumai biang ka ri ka jaj ban riu ka ba e changi nadu ki ba rit hadu ki bala san ki bala rangba sain thumai thau thumai kar khui ka jalla ba e changi nadu chief minister ka cabinet ka jung ubaro wadmin ho ablay ya ki minister ki MLA ki MDC ki ba mela khat mela jian mela thung ken ra ki don ka benta ka ba kra Kidan kami ka bohor, kidan kami ka jing start. Kaba kinjab lay jang me. Men kerkulem yo pailang, hoi wadon na ka jala. In long ablay ito ki briu ki bakin mau ya me. Ki babu ya me na kamado. Shwa ki baro. Kerkui ki doktor, kerkui ki nas. Kerkui ki bapang ki basito mapadeng kaba kum ka por. Kaba than na blay ba Dia ablay nga sngongu kung mga nang polikitin jang me mo. Ablay me yahat siya kanong ba, me yahat siya kanong rit. Man me pedyo pay lang man tao long, kum kita ki lang brot, kiba kumdon nong syaray siyo. Omdon nong syaray siyo. Pastor kita men masan, ngila di ban riin ho. Kinong sinsar ba lang, ngila di ban riin ho, halagi jong kiyong kiying. Upay lang jong me menta, udan na pinang kajing ting. Ringis ngongu yame ko nong syaray. Ukupaha jong kinong syaray bero. Men rung hakaway pa ko'y ka rempay. Men rung hakaway pa kaway ka hospital. Men rung haka na ka yiha ka riga ba iya ka jongi. Madakaleng sodong ka partay. Tos ngaw to pediang.
kerku kini ki belai di temai ru kajing ada jeng ki bat me naduk mentak ajan me kini os ngoi ka tu ka ktin ka ba me ong ling ba jong apostle Paul we baro badon how try Jesus ken ula kalalong jing tau batamai itu ki barim baro kila dono hakmi ye ki baro kila jalong ki batamai sneu jing tuai namaru Jesus Christ bana ka benta ka burom ka jung ingong idem ni pahan ni kerpad kini baro menta sedegi bam cekadru amen ila poi ka benta ban penwahai no ikan ka jing syakri ka jing yu play ki para bangai be i ta sahisin ngai ku play ki nang simenta baro kerpang ikan ki syakri ki jong trai ki ba pen bit pen biang ikan ka jing syakri ka jing yu play ki kon samla i pastor shela o ka team ka jing i baro ka jing duai jong hi kalong bau blue nang ker khu ye pi unang ai pen don kamru ye pi la ka jong ka sam ban ya lap yo Jesus Christ ublay nang ker khu ye pi sahisin ki rempe ying kristan ba ye pi baro ki parabangi be bet ki lok ki ba i o ki be sim bentalang ha ka ni ka jing shakri ka jong i yo play tongin pen wai no ye ka ni ka jing shakri ka jong yo play daga bangenya snok tilang daga tuga jing rohai ka ba shispa life of ra para bangi bihin nga kwa bangenya rohai ka ni ka jing rohai hakal jong ka jing duai hakal jong ka jing IT tmai ka jong au ni play badan ka bor ban sna jing pang play badan ka bor ban pendu yaki baro unang ban wadi ka tin jong metrai rap yanga ado bangan syam ya ujisu unong pen imbaba ulong ublay badon bohor ban sna ya kijing pang la krau ka pop ka jonga ban pendu koy unang Banwa dia kakten jong me atraya rapianga habanda shem yu Jesus Tokan ka porpat ngin ya pediang ki jingker ku syabangin saya prano hakan ka por mapi ki badan ki yang ki sama kan ka jaka syabangin ya pra ka abo blay un ker ku un shon sharp ya pi yanga niki ki jingker ku ke balong lai we blay tongin ya tuai raya syabo pai lang ba i jong me on ya prano ban pendapi ki we pat ki kam ki badang sa Trying in your prayer and kalembat kajing kerku kerdo. Kiba meme don bante naga ket kajing isnay jong me. Bad kini kajing kerku kilong. Kajing ihit kajong me uplay. Ubalong ruk pa. Ujongi ubahabneng. Kajing ay kajing ukon u Jesus Christ. Ring kalembat kajing yaslok. Kajing penshay bor umen simakoy.
ai baki ni kijing kerku ki balong ru lai ho weu play ken shong dap ken shong ker hai ban ngi ki badon ha kan ka ying ka ba khoj ka ying ka ba ken tang jong me leng ba jong kan ka no phai jong kan ka si kini kijing kerku ken long ring ka lem bat ka wei pa ka wei ka rempe ying ka stan ka badon ha kan ka balang ki rempe ying kestan barho ki badon hakan ka rilom kasi jaintia hakan ka jalla Meghalaya hakan ka ri India oh ki rempe kestan barkhoj ki badon hang ne has laperthai kini ki jingkerku ken long reng kalem kerpang bat ki bapang bat ki basitom oh ki shakri ki jome ki doktor ki nos ki bayeng aka jaka ka jome bantrei ken ka kam kentang kini ki jingkerku ken long reng kalem sajisin bat baro ki jo ki bawa de ka kmat jong me ki badon hang ne has labertai nado menta bat chedu ki babam ju kuru